kadai ka jing sisa kalong ka jing leran ka bakraw ya kini ki badan po ka suki ki badan po sorka ngam tip ke ai ka daw ka baki kemla kamdai ka baki kemla kadai baki dan kamon menta larangi pai ham barok ki isu hak bepun jak ki isu ngin hapan mi samadan ban persa sorka ka sorkar ka badai damangi yamangi ka sorkar bo pai ba ujian kani kadai ka panpau kita kicing bomdo kicing kli ne kadai ka jing gajing kidram jong kita kinom hikmat ki bajok collection ki bam don Porsche ban pet ka bit ka piang lani ka baha kamiat jong celah hi brokoi pada ki than hi brokoi ngan pagil mau ya kani ka surok ka badai ka banta ka bai kong iwan ru ni ba Meralbon ko mo mali jong ka nongpo ti ki por jong ki arsenal lai sinem chua da maklai lara ti henry la simkhia ko mo mali henry mentali don ringkat bar ko ruling dari ban put pressure ba ka government kadi berkongu lem kumta kan sulong tang ban scam ya suki jongno ya sarkar jongno nrei haba pia ja kata ka method ban kersane sarkar kadi ban wan ru ka jemantoi ka tha jemon ka jemantoi tam ya ka jela kalau ka jile ran nomor ba man ki jinga ki rangi pai ki samla rangi pai ki long kemi tam long kemi ba pli ba de ban pai ki khon ti bladon ki khon ti yang sam ha ban song sabat kani kalau kecil rai mahaban penerem mahaban kondem ini ke government ke bamdo kecil clear bar kani kali ke ba kipai ba kini bar sautu kapor kadang ya kadang elam bar kipai ba kini bar sautu ke sarkar ke ba kumnu kani ke sarkar bar kani ke sarkar ke ba kata kecing kular kalau sebelum tengah tengah tang juat apa